Selat ka apat sep sengi, ka ba syirkei, ka ba sausen ya kane kari. Ka apat sep sengi, pila ban sakhi lingba kane ka video hi. Ka jingslay ka ba tasam, ka jingslay ka barat ba, kala selat jam ya kate kari. Hadin ka jingwan ca uslap ubam siam lakut bon sengi. Kumta kane ka jingwan ca unu uslap, kala pelong ya ka bakan lang. Bat kela sya kata ko saw. Ha ka ba ko saw. Kala tablud. Kala ledrong ru hayeng breu. Bat kala pendap mam ya ka yeng congki breu. Kane ka syu baka ijai-jai kumne. Henry kalong ka ba syirkei ba hadu kata-kata. Ki video ki banga pani hang ne ki dei ki ba jai-jai. Henry ka ba kam itrim ka ba kam isyirkei. Simla ban pelat yang ne namar kindon ke YouTube. Kumta kane ke jingslay kam desu ke bakai ban lese yo ka dei ka wei na pedang ke jingslay ke basyirkei ha ka ba une usnam arjar arpusan ulamat hadu kane ke keliamat ka ba menta. Kane ke jingslay kala jia hapok kanang ba Cape Town kata hapok kari South Africa. Ha ka ba kane ke jingslay ningkong kala sedang ningkong nado ujun kendai terik usnam arhajar arpausan. Henry hadu kane ke keliamat ke bamenta kane ke jingslay kampat sange ha katai kari. Kumta palat cispa iwe ngut ki mensim breu hadu kane ke keliamat ke bamenta ki breu kila kladasyan ha katai ke jaka. Badaki hajar ngut pad ki balam mensaujur hadin bako saw. Kala bam na pang, kala selat na pang, ya ki ying ki sem, ya ki senong ki tau, ki badan ha katai kari. Kumta sertok hikaj, ki paj ba nong song senong jang katai kari. Presiden jagari South Africa, ula pen ya kecing sengaulam, syakitu ki lanat, ki balado na, ya la kajing jongki. Presiden jagari South Africa, ula pa mardaru ya ki breu jong bakin lej kin li ai jingarap sakilanot yo lese ya kidan hapadang ka jingjenjar namar kane ka jingslay palat ars patli ki skul kilasha penjot badaki hajar telipat ki yeng kilasha penjot bad menta kari South Africa ha ketika nong ba Cape Town ilang suban pet hadin baka mei mariang kala penjulor ya kate kanong ba